Ka jinge pule ya ka kitab jing penpau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jing yu puli ya ka kitab jing penpau mentang lepoi sha kelenong ka ba sao. Shapang ki ap sawngut ki temamasan bat ki sao ki jing thao ba em. Hagad khot kaban kong uyanis ubatai kumno bo ulayo I ya ka jingkhang ya ka ba lapli habaneng. Bat ya kani ka jingyo I ka jong u ka yisrim ru kum ka jung yo I jong u Stefan uway na kitaman basan ubalaya lap shirham ya ujis Chris hak spasnem kaban kong. Bat hadin ba lalen thamau ya u shwa ba undukut musim. Udah batai ba uyo I ya ki beneng balapli uyo I ya ukhun ubriu bathau ya ujis Chris ba udayang syakakti kamon ublei ubokpa ki kam ki apostol kalonong bahnyo kadkhat kabasan phonriu jimpapau kalonong basau kadkhat kabanengkong sa hisin uyonis ubatai hadin ba ulayu I uyo sngoru ya kusukran kabada ong hau to ale kiu shani ngan pani hami ya ki eru kibade banjalong hadin kani kadkhot kabaar bat kabalai ubatai kumno bo yo I ya ka khet ka jong blei bat kumno bo blei usong bat ubatai ru ya ka burom jong ublei ka burom jong ka khet ka be stream kum mau jaspa osadias bat ladon ru usim pling baro sodong jong kata ka khet kadkhot kabasan ubatai banakata ka khet kilamino ki leli bat ki jing sawa ba ki perthat baladon nyo ki sharak ding bathang hakmat kata ka khet ki balong kita ki nyo ki mesim ublei ha ka Bible ngisham na ka testament ka bram na ka kitab Exodus kalanong ba absan ka dekhat ka balai phunyo dei ublei bla batha ki khon Israel handa lang ba Moses ban thau ya ka yingjan ya ka tabernacle bat ha ka jaka kentang kidon ki nyo tuli kiding penyang syarak Exodus kalanong ba arphonyo kadkhot ka ba arpho ha kini ki nyo tuli kiding penyang syarak la the da ka penyang olip bat kani kading penyang syarak ka tenshan klem dapur bat miet pa sngi ha ka Bible kidan palat praspa tam ki dekhot lani ki bakdo shapang unombar ubahnyo udak hnyo kenmau ha ka Bible utho ya ka jingdap pura ni udak jong ka jingjanai ki nyo tuli ki ding penyang shrak ki ba me ding klem dapur ki tho ya ka jingdon jong musim khu jong blei klem dapur ha ki jaka baro jingpun pau kelanong basau ka dekhat ka basau bat baro sodong kata ka khet kiladan ab sau tuli ki khet bat halor ki khet ngaloi I ong uyones ab sau ngut ki teman besan ki basyong ki balakup ha ki jengkup bali bat halor ki khli jongki ki pansngat siar nangno kini ki ab sau ngut ki teman besan kiwan lani kimi oi kala banong kum Matthews kalanong baar po nyo kadukhat san po ar ba san pulai hakata kasngi kaba ujisu umipat ladan ru ki bala mipat kila belong kini ki ap saungut ki teman basan ha ka Bible kabatai bakidon ki bamshem lamat ya kejingyap kidon ki ba ublei ula shimno haladi Genesis kalanong basan kadukhat ar po ar apulai kakren shapha u enok ba shemla don shu hang ka pathai na ba ublei ula shimno ya u Juda kadkhat ka bakhandai kakren shapha u Moses ka kitab a kisim kalanong ka baar kadkhat ka bakhatwe kay thu khana yengi kumnu ba ublei ula wan shauno ya weleja ubam shemla mat ya ka jingyap bat ublei ula pha da ka kaliding bat ki kulai ding hakisngi ki jaw ujus Chris haka testament ka batmai laingot ki sanran u Petros u Jacob bat u Yohanes ki sakhi
ba u Jisu uyakran bat u Moses bat u Elijah Matius kalanom kanyo kadkhot kabalai hoi kumangong bakidan katu kani kiba u blay la shimno yeki shabneng Henry ka Bible ka kranshai kikam ki apostol kalanong baan kadkhot kabalai posau nabar u David shem lakiu sha kibneng baro kibanget hau blay boim hadin bakilayap kim pat kiu shabneng hoi ka Bible ka batai shai bakidon ha ka jingyo thia bat kin sakendit ha ka sngi ke jingwan asin u Jesus Christ nengkong Thessaloni kalano basau kadkhat bakadriu bada kaktin sawa u angarang ba bada katuroi blay bagitai ki blayap ha Chris kin yami pat shwa kadkhat ka bakhanyo ka batai bagitu ki bamshem la amat ya ka jingyap ha ka sngi ki jingwan asin u Jesus Christ an sa rongno yaki lambat kita ki ba la mi pat ki blayap ha Chris ya ka bani shem ya utrai hasun beneng bat kin ya long junom lamber utrai hangte habneng habangi kran shapang kini ki ab sangut kitaman besan kum mengalong kila banlong kita ki bla mi pat kerpang ha kasngi kaba ujisu ulemi pat kan mau bakini ki ab sangut kitaman besan shem labu jikmau ha ka testament kabarem ha ka testament kabarem labu jikmau tang ye ki sau ki jing thau ki bem kibaran masna baka kher ka jongblay kini ki ap saungut kitma masan labu jikmau tang ha ka kitab jingpampau ha ka testament ka batmai jingpampau klanong basau ka dekhat ka banriu uyonis ubatai bo yoi ya ki sau ki jing thau baem ki badap da ki khmat shakmat bat shadien ka dekhat ka banriu ka batai shushu ba ubaningkong u stream kum useng bar kum ukhun masi ubalai ka khmat kum ubriu par utau jing thau basau kum kapukni baher Ezekiel kalanong berkong ka dekhat ka basan ka kran ru yakini ki sau ki jing thau ba em ha ka testament ka barem ha ka dekhat ka banri bat ka banyo ka batai but way po way uladan sao ki khmat but way po way naki uladan sao ki thapnyang baki kijat jongki kilalong ki kijat ki baben bat kapojat jongki kilalong kum kapojat ka khnap khun masi bat kila thaba kum karong karnong bala pen pranai kadakhat bapra bat kabakhnai kila don ru ki khtibriu hapo ki thapnyang jongki bat kumta tatar kadakhat kabashipo kabatai kumju kumba uyanis uyoi uban kong kum ka khmat briu ka khmat sing ka khmat masidam bat ubasau ka khmat kum pukni kadakhat kabakhat wei bat kabakhat ar ha ka testament kabarem kabatai yagini kisau kijing thau ba em ki khmat joki bat ki thapnian joki ru kiye layak khlat shate artat ki ar ki thapniang jong wei po wei la pni so ki wei bat ki wei pat bat artli ki la tap ye ki met jong ki ti ki le ya pet sak wei po wei shanu shaban salek umusim kiru kilek kabumot kat shabaylam umusim jomblei kiniru kililang kadukha bakhalai shapang kadur ki jing thau ba em ka jingi jongki kalalong kum ki dolonong ba meding jong kading kumba i ya ki jing tu beding kala kiu kala hiar habdeng kita ki jing thau ba em bat kumta tatar jimpampau kalanong ka pasau ka dekat ka papra ka kran biang ya kaju bakini ki sau jing thau ba em ki ro yo ble klam man thai klem shong thai mesngi bat memit kidaong ubakhuj kapan kemau ya ka kalabu balabu jikmau hak kitab u isia kalanong ka banriu ka dekat ka baar bat ka balai syapang kini kisau ki jing thau ba em ya ka ba u isia u ai kateng yaki de kiserap bakiru kidi kiju baki ya perta ki ro yo blai lamiet bat sngi
bat kita ong ubakhuj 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 balai hadu laisen ubakhuj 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 kalong baki penan buram ya ublei ubakpa ublei bokhun bat ublei uba umasim bakhuj jumpa pau kelano basau kedkhat kabakhandai bat haba kita kijing thau baim kila ai ke buram bat ke jing penan buram bat ke jingu hauta wasong halor kata kakhet hauta baim shaki bam jukut kadkhat kabashpo kabatai bakini ki apsangut kita mamsanru kile hab hakmat uta wasong halor kata kakhet kabamut kidam yamani uta baim shaki bam jukut kile ya brat ye kita ki pasnyat jongki hakmat kata kakhet kida ong kadkhat bakawai melong obadai atrai bat oblei jengi ban priang ya kata keburam bat ya kata kajing pendan buram bat ya kata kabo nama mila thamami yiki eke bro nama kata ka monjumi kialong bat kila thau yaki ngangai bakalong ka khobor ka basong tanan toai bo oblei on kurku ye phi bai puai Ngingi skam bagi khubor kilong ki bashay tu ai ba ublay un kurku ye phi baro sngob ha banai bud dien ni khubor na kani ka channel sngob ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ne gi jing pentem lada fidan ki no gi jing kili sngob ha ban text ha ki comment section na ka benta ka buram ublay amen